Ipiang subay pihag ni klipmat menta siya gani ka online program jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Ang scam mo play yung yoban krikuy pilang baga ni ka program ka ba ng yoban siya pri hagani ka por siya ka bangin let siya kaman bar ka jing siya kroy ka jingan pulek ni nakaktin ka jong play nakakita jong isaya nakalunong gawan rupuway nakadkhot ka ba sipaw kaktin ka jong play kong gumne ngan shot kaman how try kaman sim junga kasnu kaman how play junga namar ulapan kup yang ada ki jan kup ka jipen em ulapan long yang ada ka jan ka hong kumba unong let kurim usin yalade da ka jingsen sintiu but kumba kanong let kurim kapen internet ilade dalaki jingdang tekene kaktin ka jongblay tuile bandway kentang ka por kakti ka jong try ka boblay unyo ban yalam mi do men sim jong try jisu bi iwana khamat chime try hagne ka clip mat men try habas dang jung ne ka jing shekre ka jong yablay ngai ti no shekakti ka jime ai men sim ba khoi jume unyo ban kir khui ngi we pi we barok ke ba shashkori ka ne ka khubor try bat barok ke be sok ti lang go pa hagne ka jiro ka jimene ko pa kinda yo amat try ka jingker khu ka jume try ngada pen kentang no ka por barok try kakti blay ka jume haga kertang jisu ngadwai amen hang ni kapor ni pois ka wipat ka bantan ka jing shekri ka jungi ya ka bangan IT ni kapor he nong lam yalam mi ka jingero bat ka jingmane bat hadin jong ka jingero bat ka jingmane nga IT hai sar pinong bri ya ka bai ni sam na ka tin ka jong play Christ the Son.
blayu bakun. Hallelujah. We bless your holy name, Lord, for you are holy. Jonga tu ya roya utrai kumen sim jonga tu kirku utrai kumen sim jonga tu ya roya utrai habang isngo Jing in mikdum yangi kumen sim jonga tuker ku utrai kumen sim jonga ya roya utrai kumen sim jonga tuker ku bless your holy name, oh Jesus. Kaburam shaublay but kajinga now try Jesus Christ na kabanda jong pi we hagri ke klemat kabamenta ke khubor ke banga kwa apanya sama padeng jong pi ke long shapang ke jingthmu ke jong ublay larangan ong ye pi ba ublay udon ke jingthmu na kabanta jong pi hatu pila ia ke ban skotho ka kata ke jingthmu ke jong ublay ka ba kumno kata ke jingthmu ke jong ublay lara pi shamshi tom ban skotho ia ke jingthmu ke jong ublay akwa ban hikaya pi hagani ke klemat kabamenta ke jingthmu ke jong ublay ngaran sautli kimat ki ba kongsan na kabanta ka jing skotho ia ga jingthmu ka ba mayan ka jingthmu ka ba na ki bom jukut ki ba ublay ulatmu lupa na kabanta jongpi pa na kabanta jonga reshwa ya ka bangin ye pet chipang ka jingthmu ka jong ublay ngakwa ban ashwa pi ye kini ki lightly ki jing mai phang
Kata galong kabaning kong ni syakri yo blay jong ka jing temu. Ni don yo blay ubathawi ka beneng ye ka kendo but uba penlong ye ka mensim ka janga bat jong pi ublay jong ka jing temu. Ublay jule klem ka jing temu. Ka jing temu. Ka jing temu ka jing perkhat lupa. Ka jing penkre lupa. Ka jing yo lupa. Hashwa baki baro kin wanja. Hashwa ya ka ba ngin yo ya ka ba ngila ban daga khmat do. Wadru kumju ya ka ba ngimla ban yo daga ni ga khmat do. Ublay ulada bant mulupa. Nak benta jong ka jingem jong abat jong piru kalong kumta. Ka Bible gitu syapang Jeremiah. Ya ke ublay Ukraine ya ke kentien. Fin puli ke kitab Jeremiah kelenong ke beningkong ke dekat ke besan. Ublay ang habang ngampat penlong yame haka kepo ngala itu yame. Bad habang mempat mi naga kepo ngala penkentang yame. Ngala thung yame banlong unong yetho lupa ya ki jat ben real. Hang ni ke Bible gitu ublay shwa ya ke un Taudur yau Jeremiah haka kepo ka kemi gaju ulada ban itu lupa ulada ban thung lupa ulada ban jid lupa kani kalong gajing mayan kani kalong gajing pela ban ngakwa ban ong naga benta jong piru pinnom long kumni kumba pilong benta pinnom la ban ring man penhiar man sim ha kani ka slaperthai lemda ublay ula penlong yepi ula taudur yepi haka kpo ka keme jong pi kin ma ba kamdei ka jing start jong ubrel kamdei ka jing kendu jong ime ipa jong pi ka penlong yepi ba pindon haka ni ka sla perthai penban ka dei ka jing thmu bat ka jing perkhat lupa ka ublay ula perkhat na ka benta jong pi lesi pila ban ong kata ka bam sula ban long kumnu ublay untip yanga perkhat lupa sepang jonga. Aku abang orang ipi larangi keren sepang kajing start ke jong blay. Kajing start jong ubreu lani kajing sempang jong ubreu kanum kot dalele ruem. Aku abang nasi show ipi ke hot Bible ke keren sepang kajing start kajing kraw ke jong blay. Hage bidei bat kapor. Lalu pulih ke kitab Isaiah kalau nak besau pun riu ke hot ke basipo. Ke Bible kong ubada yethu ye ke bakut nadu ke bestang bad yiki ki bampat le nadu menbarim da ke baong ka jing tmu jonga kan yeng bad ngan le yala ka jing sobha baro kaktien ke jong blay ka ong ba ublay ula yethu ula da pan pin bena ula da ban kren ula da ban pla ye ke bakut nadu ke bestang Bat ka jing temu ka jong blay kan yeng. Ublay ong anam dan manu bala pan pensange ya ka jing temu ka jonga. Bat ya kata ka bang ngobha ya kata ngan pendap. Ublay ula penbena lupa, ula kren lupa, ula yoi lupa ya ka bakut na ka bastang. Habang yo sko ning kong ini ka kentien. Ka pelong yang abangan aingo ya ka jing kraw ba ka jing start. Ka bamayan Kebublay ubangi syakri udan bat ulang. Dia kata kadi kebening kong kebangakwa ia pi bapintip. Ublay ulang ublay jong gajing temu. Shwabon taudur ia pi, shwabon bu ia pi kadi kepertai ula don lupa ha gajing mut. Ula da ban penbena ya ke bakut. Kai kebangi yo i mentah kadi kebublay ula da ban perkhat lupa ha shwa bagi baro kin sedang. Kabaar nak bentak ni ke jing mai pang. Kata kalong ba usoitan ubalong unong shon jong ublay. Ka way na commission ke jing ukalong ban penjot ban penkut no ban pensniu no ban lutie no ia ke jing tu ke bamayan ke jong ublay. Uji sukres huang syapang usoitan haga gospel ke jong Yohanes kelenong ke basipo ke dekat ke basipo. Ujisu ang unong tu umwan henrei tang ba unyo tu bat ba unyo penyap
bat ba unyo penjot de. Uji sukres ang ni Ukraine sapang usoitan. Usoitan ulong nong tu, unong penyap, unong penjot. Ulutino ya kata ka ba ublay ula ay. Kamtam na gebenta jong ubreo. Upenjot ya ka jing temu. Upersyang ya ka penjot. Ya ka jing temu ka jong ublay. Ha ka jing im ka jong ubreo. Upersyang ya ka penyap no. Ya ka jing im ka ba ublay ula ay ha ubreo. Kata ka di ka kam ka jong usoitan. Pirin kam man ken mau ya kata. Bad ka balay. Na ka benta ka jing mait pang. Kata ka long bangidon kam ban tip. Hapdeng jong ka jing don. Jong usoitan ubelong nongshon jong ublay. Uji sukres ulawan. Ya ka ban penyopat ya ka egi ba usoitan ula shim. Ya ka ban penbahapat ya ka egi ba usoitan ula pensneo. Ya ka ban penimpat ya ka egi ba usoitan ula penyap. Kata ka long ka kubor ka babha. Bat ka ba don kam yengi bangin tip. Larang yem tip ya kata. Lese ngin long ki breo ki ba sharem. Ka jing shisha na gaktin ka jong blay ki yetu shpang ka jing wan ka jong jisu. Wang awan ban IP ka jing im ka ba kerhai. Te kata ka long ka ay ka bangidon kam ban ken mau. Hashwai ka bangin pet. Yakini ki sautli ki mat. Haga bay day bat ka jing temu ka ba kerpang ka jong blay na ka banta jing im. Ito mentang niya pet no. Ya ka jing temu ka ban ningkong. Ka ay ka jing temu ka jong blay. Kaya ka ba ublay ula perkhat lupa na ka benta jong abat jong pi. Shwa bangin don haga di ka perthay. Minta bangin la don haga perthay ngi don ka bantip. Kaya ka ba ublay ula perkhat na ka benta jengi. Pi kwa bantip. Ya ka ay ka bari. Ka ba na ublay. Pila bantip na ka ketien ka jong ublay. Ublay upen pao. Ya ka ta ka bari. Syangabat syapi lingbagan di ka ketien ka bakoy. Lada pi syashkori ka ketien ka jong ublay. Lada fi puli ka ketien ka jong blay. Rengkat bat ka jing pen pao ka jong ban sim bakuat. Pen tip ya ka jing shisha. Bat pen long ki bray ki balai luat. Dan shibon ki bray ki bam sul thu. Balai ki em magari ka perthai. Dan lelai ki bala duk men sim. Ki bala duk jing kermen. Ki bam kuah syuru ban em magari ka perthai. Ublay umbu ya pi hagari ka perthai. Pen long kumta. Pen duk men sim. Pen duk jing kermen. Bat pen sngo bagalong ka bathala. Bat ka bam don jing mot em. Ka jing em jong pi kalong ka ba don jing mot. Ka ba don ru ya ka jing temu ka ba kerpang. Dengin ya pet hagri ka por ya ka ba jing temu ka ba ningkong ka ba ublay temu na ka benta jong ubreo. Pila ban syam na ka shitish kinong Ephesus kal nang ba ningkong ka dkhot ka ba sao. Ka Bible ka angkat kumbaula jit yangi. Men ba ompat pensyong nong rim ya ka perthai. Ublay la jit yangi menno. Men ba ompat pensyong nong rem ya ka perthai. Kenang bangin long ki ba khod. Kenang bangin long ki ba khod. Ka jing temu ka banding kong ka bublay temu na ka benta jong pi. Bat jonga ka long bangin long ki ba khod. Namaru blay ru ulong o ba khod. Ula tao yang aba di pi ha ka jing isriem bat u. Baru blay ula don ha ka jing mut. Ba ondaw la tao yu breo, uni u breo, unlong uba khod. Kani ka kintin khod ka bamot, uba hok. Ubam don, ya kanu ka pop. Hatu ka long kumta na ka benta jong ubreo. Yitip ya ka jing shisha. Bakata kam shim lalong. Bat lada kam long kumta, kanday na ka daw syaitan, ula persyang, bat ula laru, ya ka ban penjot ya ka ni ka jing temu. Henry na mar ba ublay ong ya ka igi mga temu ya ka taon pendap ublay uklam ino. Haba ubreu syashkor ya ka sur ka jong syaitan. Haba ubreu pendam sya ka jing syukor ka jong syaitan. Ubreu lahap sya ka pop. Henry haba ublay yu i ba ubreu lahap sya ka pop. Shim la ino yu ubreu. Lada ublay ino yu ubreu. Haga jing hap ka jong kabamot usaitan ula job ublay ula rem. Henrengi ayo ublay ba ublay barbor ulang unang job. Isyakri ublay uba job barbor. Tadena kita kadaw ba ublay hap siya gapop. Ublay shim la ino ublay haga ta jing hap. Naga benta kata ka jing
hap ke jong breu bat ke jing long ke jong breu hadir lo sha skor sultan ngakwa ye pi ya ke bapin puli na ka tien ke jong blai ke balat ho ha ke stis ke nong rom ke nong ke balai ke khot ke ba ar phulai ke bible ke ong kum ni namar baro kilale pop bat kila do le no e ya ke buram ke jong blai baro kani ke kentien baro kabamut baro mdan weiru balat ubadang dehi ubreo compare la bandai u pastor ula bandai u padar ula bandai u banget ula bandai u kristan ula bandai ubam dei kristan lani ula bandai ru ubam nget blai kat barang dehi ubreo baro ula lepom ubreo badane ke hukum ula pun kenye ke hukum ubreo badane ke hukum kabalat ho hakimau lani hakakot ulong pun kenye ke ta ke hukum ubriu bom dan ye ke hum kata ke hukum ula pen ken ye ke hukum jong ke jinge tiblam ke bo bleu la ai ho ubriu henry baro ubriu ula le pop ong ke tien ke jong blai tin ringi ai ngo yu blai bawat la da baro ubriu la le pop ubliu shim la eno ke tien ke jong blai ong baro ubriu la le pop bat ula do le no e ye ke buram kani ka kentien do le no e ka bamut ba ubri ula don shisien hinrei ula do no ula le no e ula ple no e kata ka jing ai ka bakir pang ka bobleu ai hau tinga ngakwa ia ka ban supin ken mau ye pi na mar ba uble ulong uble jong ka jing thmu bat bala pen ki da ka jing it ka jing uble ula pha yu khon bala khamarwe u Jesus Christ kat ko mu Yohanes ko nang balai khat ko khan riu bleu la it kata ka perthai kat bula ai ti no yu khon bala khamarwe u e baro u banget ja u onam jat sho and riu jo e ka jing im bapam jikon ke bible ko ang u e ka bamut uno bre u bajit ya ka ban nyen hak jing shayap ka jong Jesus Christ halor ga ding pna namaru Jesus Christ lo wan shikni ka perthai ula magni ka perthai kum ubreu bat ula long uba janai uba klempop bat dai tang ma uba la ya ka sla perthai uba klempat le ya kanu ka pop param shim la kharu yu haga pop namala pun yu da umen sim ba khoi lembaga thai soti bat u Jesus Christ dai tang ma uba janai bat uba bit ban ai ga jingknya ga ba janai naga benta ka pop ka jong uben riu baro but ka bible ka ambo Jesus Christ shaya balo ga ding pna but ka ni ka jing shaya ga jong Jesus Christ halo ga ding pna kam dei ka jing sharam pinban ka dei ka jing job ka ba kraw namo Jesus Christ ula job ya ka pop ula job ya ka jing yap ula job ya ka ta ga bu syaitan ula job ningkong u Jesus Christ lawan ban penyopat ye ke ke bau syaitan ula kini no na ubreu namar haba pi pediang yo Jesus Christ namar haba pi nge jau Jesus Christ ko abanye thu ye pi dan sibon ki ke bayon ja ha ubreu haga klip mat bau nge bu pediang yo Jesus Christ renga ko abanye thu tangi ki arteli ki badon kam ba pinyo sngo haga ni por kata kalong haba pi pediang yo Jesus Christ haba pi one show try rengkat baga jingkela ka bamot rengkat bat ka donot ka basngoret pi nget ha ka jingkenya ka bau Chris ula sha halo ga ding panana ka bana ki pop ka jonga ba jongpi ba pi le ye gata ka baningkong ka tien ka jong blai ka ong ublai uan ye ka ban penim production shop yanga ba ye pi daumen sim ba khon pi la ban puli ye gata kat kum stis kinong Ephesus kul nong beningkong kan khat ke khat lai sngap kan puli ka ong kum ni ha ma piru ha ba pila yo sngo ye ka tien ka jing shisha ka gospel ka jing penim jong pi ha ba pila ngedru jayu la shon shap ye pi da umen sim ba khot ka jing kular ha ba pila nged ya try Jesus la shon shap ye pi da umen sim ba khot ka jing kular kabamut ba manga pi ki balanget ha ngidon ye ka shap ka jong men sim ba khoi la itho ye nga ba ye pi bingi long ki khon ke jong ble ling ba jong ni ka shap
Bat ngila ban penya peri la dia na ki breu jong ka purthai lingba umen siam ba khoi lingba ka jingdon ka jong umen siam ba khoi kata dia baning kong ka wanja bat ka ai ka jing ya ka jing sngows kem pangilong ki khon ka jong blai umen siam jong blai bat ka men siam jing ye plashai pangilong ki khon ka jong blai ka ba ar ka bawan ja ha ka jing em ka jing ha ka klip mat bangi pudyang yu Jesus Christ pitim ka ai ka de ka jing pen kesan la fin puli stish kno rom ko long balai ha tu ka juk long bat ka khot ka bot jong ka tu ka khot ka bangila puli mena ha ka khot ka ba ar pu saung ka bible ko ong ya ki ba la pen kesan ai da ka jing ai jong u ken da ka ta ka jing siu spa ka ba ha u Christ Jesus ka bible ko ong la pen kesan yangi da ka jing ai ka kini ka kentian pen kesan ka ba mut la pen bena hakmat joblay bangilong kibahok. Lapan bena hakmat joblay bangilong kibakhoy. Lesi pilaban ong kumno kumta galak banlong ba ublay un pen bena ngi bangilong kibakhoy bangilong kibahok. Aku aban ong yepi kam day ka hok ka jongpi. Kam day ka jingkhoy ka jongpi. Maga Bible ka ong ba ka hok ka jongi kalong kum ke janjot hakmat jong blai kani ka hok ke jungi kamla ban kot shaka hok ke jong blai te dina ka daw u blai uwan daladihi ya ka ban shaya phalo ga ding pna ban ha ka por bo Jesus Christ ya phalo ga ding pna ka don ka jinge klyang ka ba kraw hap deng ka pop jong ubreu bat ka hok ka jong Christ ka don ka jinge klyang ka ba kraw Haga klip mat bangi nget bangi pediang yu Jesus Christ. Aku aban ong ye pi la pen kup yingi da ka hok ka jong Christ, bad la pen khoj lot ye ki pop ka jingi baro. Compare ke ka pop ka bingla le. Kum ong ka Bible. Lagi pop ki saw han kin le pat kum ka yor. Balai ba Jesus Christ uyap na ka daw jong ka pop. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingyam. Kam day yu Jesus ba unyap, ndai ba ukit ye gapop ke janga ba jong pi u ha banyap. Ringi ayo yo blay ba Jesus Christ la job pat ye ke jingap, namar ba umdai hok banyap, ukit ye gapop ke janga ba jong pi, ha ke si ke balai, ula mi pat na ke jingtap. Bar ke tian ke jong blay ke ye tho, ngi yo pediang ye ke hok ke jong blay. Ha bangi nget, ha ke snam ke jong Jesus Christ. Kan ay pi ke khot Bible ke badon kam ye pi ba pinyo sngo. Kata ka long na ar korin galanong ka basan ke khot ke ba ar puwe nga kwa ye pi ba pin kin mau lendet ye ke khot. Ay kan long do long snam happy. Ba pin kin mau kat she ba pilen. Badla daw syaitan wan ye ka ban pin kin mau ye ki pop ki barim ke jong pi. Lani wan ban pin rem ye pi. Syapang ka hok ke jong pi. Pin kin mau yo syaitan ye ke khot Bible. Ar koren galnong ke basan ke khot ke ba apwe ke Bible ko ong namar ya uta ubam shim la tip ye ga pop kani gintin ubam shim la tip ye ga pop ke ba mut ubam shim la le ye ga pop manu ubam shim la le ye ga pop u Jesus Christ ula penlong ke pop na ke benta jongi la penlong ye unong pop na ke benta jongi banle yu khnang ba on penlong yangi ke hok uble ya u khnang ba on penlong yangi ka hok ublay hau yero you try de hang ni ken nginam la shu ya ka ban ngor sarong halaga jong ga jingla nginam la ban ong na ka daw bangla im hok ngayo ya ka jing penem baro ubre ulale pop ken mau ya kita menta bangi yo ya ga jing penem ban gi yo ya ga hok kam de shu na ka daw jongi de na ka daw jong utrai Jesus ka benta jingi kalong tang bangin shungen pat bangin supdiang sakawi ke khot Bible ke besnotnat ya ke banga kwa panda puli na ke bentar jongpi kata kalong na ke sithish ke dong rom kalong ga pra ke khot ke balai po ke Bible ka ong ini ke kentien but ya ki ba ulat mulupa ya kita ula khotru but ya ki ba ula khot ya kita ula pen kesanru te ya ki ba ula pen kesan ya kita ula pendan buramru. Haleluya. Ke Bible ke itu ba u Jesus Christ upen kesan yangi ba upendan buram yangi. Ublay upendan buram yangi ling ba u Jesus Christ. Kai kata ke jing pendan buram. Sya kata ke jing longken kum ki khon ke jong blay.
Ke Bible ke ong Yohanes kelong meningkong ke dekat ke bekat ar. Kat ki bala pediang yo Jesus Christ. Lai bore ki bikin long ki khon ki jong blai. La pendan buram yengi syaga jinglong kum ki nong song snong jong ka beneng. La pendan buram yengi syaga ta ga jingyo benta na ga benta ka ba ukres ula ayangi. Shibun ke jing pendan buram ki bangi la yo. Wei na ga jing pendan buram kalong bangi la longken ki ba khot bat ki ba hok. Om laga hok jengi daga hok ka jong ukres. Kenang bangi nam yo ban sarong la pen emingi daga jingai ai. Lingba u Jesus Christ la penyo pat ya gani ga jing temu. Shwai bangi nya pe ya ka mat ka baar. Akwa ban keli pi hatu pila don ha gani ga jing temu ga jong blai. Hatu pila don em ha gani ga jing temu ka ban na bom jukot. Ka ba blai la temu lupa na ga benta jupi. Kata ga long ba pin long ki ba khon. Lara em pidon kam ban wan show Jesus ha gani ga singi. Dia mentangi nya pe pat sa ga jing temu ga baar. Kaya ka jing temu ka baar, nginya pet biang naga shitish kinong Ephesus hi, kalau nong ka ningkong, kadkhot ka basaw, ka juk kadkhot. An puli biang sa sisien. Kat kumbaw la jet yang i menba ompat pensyong nong rim ya ka perthay, knang bangin long ki ba khot, bat ki ba klem jing duna hakmat jong u haga jing in. Ki ba klem jing duna hakmat jong u haga jing in. Klem jing duna hak ay, mde haga met, Mendai haka nuku benta, Henry haka jing in. Ublay la temu yang apa je pi bangin don ya ka jing in ka ba janai, ka jing in ka ba klem jing duna. Kani ka long ka jing temu ka ba ar. Kai kata ka jing in ka ba janai, ka ba klem jing duna. Kani ka jing in ya ublay ka ba nadu ka donut, nadu ka mensim, nadu ka jing mot. Paro. Ninya puli kata nau Matthias kelnong keba arfu ar kedkhot keba laipu nyo bat keba laipu pra. Hagani ged khot fenyu I kentien keba Jesus Christ Ukren habala keli u nagni ki nong yesaj nong saj syapang kahukum keba kraltam u Jesus Christ umshun lapan Islam ya keban jubab ya kedi ke jingkeli ke jungki u Jesus ulayethu agar khot keba laipu nyo Men you try uba ublay jome daga dono jome baro badaga mensiam jome baro badaga jingmut jome baro. Kata kalong ka jing temu ka baar. Ka jing temu ka jong ublay kalong bangin doni ka jing iit ka ba janay. Ka jing iit ka ba kinsay. Ka jing iit ka ba klem jing duna. Ka jing iit ka ba nadu ka donot. Nadu ka mensiam. Nadu ka jingmut jongi baro. Yano ya ublay. Ngakot ya kan ni kajing mani. Larangan ong ye pi tu pi iet yo blai. Lesifin ong hoat nga iet yo blai. Renga artitien lara pi iet si sha yo blai. Namar naka benta kan ni ka kentien ka statement banga iet si sha yo blai. Wat u blai ru tip. Langi iet si sha na em ya u. U Jisu u keli u Petrus hadu laisen. Ko Petrus hatu mekham it mami yang abanye kine hadu laisen nganong epi nak benta kani ka jing it wat ublay ru tip namar ublay ula thau ya kani ka jingla ban it ha ka benta jong ka man bangin jit the day na kata ka daw wat ublay ru tip kan ay epi ka jing punchisha ka we dak ba ay ganuksa ka we na ka testament ka thumai but ka we na ka testament ka baram naga testament ke bathamai ge nyapa ya ge por naga gospel ge jong u Marcus kal nang ge shipo ge khat ge khatnyo hagani ge benta la yethu ingi shapang uwe usamla reuspa but ke Bible ke ong ba uni usamla reuspa ulong uba shirhem naga benta jong blai badam tang ba uba shirhem naga benta jong blai Ubadon ru ya ka jing angnot banyo ya ka jing im babam jukut. But ke Bible ke itu bagawai ke sngi andau la tip bau Jesus Christ ya lenti nang ta ula mare show Jesus. Andau la mare show Jesus ke Bible ke ong ula let bula dem ko siu hakmat jong Jesus. Ngau tenat ba ya ka rukom wan ban ya kendo ya Jesus. Ula dem ki ko siu. Bula keli ke jing keli. Wong tu yet hu yang ke bangadon kamban le banyo ya ka jing em babam jukut
Jesus Christ uklem penslam ula jubab yu ula ayu yakini ki hukum larifin pulie hagat khat ke bakat kendai ong metip yaki hukum wat klem wat penyap wat tu wat sekilam ler wat le klop buram yela ukpa bajelaga kemeru leseu jisu dang ring penhiar mensiam kat ba orang keren yakini ki hukum ke Bible gaitu bo ni samla ulong ini kentien nado men nang kena ngala sumar lut baro ye kita ki hukum ki bamela itu but ke Bible ke itu bo Jesus Christ ulak mi shau but ula e jau ang ke Bible ula ngau e ngap ulak mi ula ngau e ju la pe e ju ni samla namar ju kham don ko ubri uban ko ngolo di ko hukum Jesus Christ bo pe ni samla ula ngau e nado ke rukum wan hadu ke rukum keren bat nalor ka tahu la yethu bula le lo dihukum Jesus Christ dan lagi waipat ka baula ya kan pun pai su kata ka long tang kikmat jong ka jing ngau it kikmat it shau niu samla reu Jesus Christ namar bu iu niu samla ulong berius pa uang ka wei medang duna kata ka long kilet bandino ya ka jing don jing em jong me baro but tu can show ye gespa jong me habneng daga balik kum ni men can show ye gespa habneng hang ni Jesus Christ uklem ong balada men let bandino e jing don ke jing em but aish ki baduk men yo e jing em babam jukot em Jesus Christ uklem klen show ish phang ke jing em babam jukot nama uni ubri ulale lo di ko hukum te ga mod ulayo ye ke jing em babam jukot uklem pen ken ga we ro hukum hakata ke jing ye kren te Jesus Christ ong melong ubriu bestat belum ye gespa hang ni hakendo melalum ye gespa kerhai melashna ye ke ying pakidulan hirekat bahabneng mempat don spa airu kata kali kajing duna jong me metep bahak ni pertai ngi don tang sipor shwa men le shabneng tu dah kan show ye gespa habneng ru Jesus Christ ula ong ye kita kentien berhadian mau Jesus Christ ula keren sepang gespa niu samla ula pet yam rem na kita kejaga Daulah pet yam rem hang ni Jesus Christ usngot penban uni usamla simla la ban ko ngo ya ka hukum ka bakrautam kata kalong ban it yo blay daga donot daga mensim daga jimut baro namar ha ka jingmut jong ni ubreu udon ya ka spa ha ka donot jong ni ubreu udon ya ka spa kam tam ban yo blay ha ka mensim jong ni ubreu uri ya ka spa kam tam ban ya ka jing it blay Tadina ta kadau Jesus Christ onau ni samla ula letno ula pais ke senran ula ong kalong ka ba yu rius pa banrung sa kahima gibneng kalong ka ba yu rius pa balay namar ka donot jong ni samla kam simlala ban it yo blay kumbade ban it kumbo blay lo tmul pa nado ka baningkong dina ta kadau ong ipi wadu blay ru umtep langi i chi shana am yu tat ondala terjo yangi sakawai ke nuksangan IP naga testament ke barim kata galong syapangu Abraham ni tip baro syapangu Abraham ulong kupajong ke jinget lafin pulih ha kitab Genesis kalnong ke bakat aru bleu khat ya u Abraham ban mino na lagi jongki kur ban mino naga ceka ke usa ban lecha ke ceka ke blei un sakedo But u Abraham ula kongo ia kata ke jingkot ke jong blay ula ilut baro bula let blay u ong la men kongo inga ngan kirkhui me melong khpa jong ke jaj ben reu bat ngan kirkhui me u Abraham onda ula kongo yu blay ula yai ne ula yai sha ula yai up ia kata ke jing pendap ke jing kular ke jong blay pada shisha u blay shim la ino ia ke ei bu kren ia kata u pendap ha ke por bu Abraham ula dap shis pas nam karta ulayo yu khon jong ka jingkular utaw deu Isak bar ka ktien ka jong blay ka yetho ba u Abraham ula pelong ye ka jingkawai ka bakraw na ka benta jong Isak but hakum ka ni ka por tang ba u Abraham ula aplaslam na ka benta jong Isak u Isak ulong ka daw jong ka jingkongo jong u Abraham u Isak ulong ka daw jong ka jingkular ka jong blay u Isak ulong ka jing sarong na ka benta jong Abraham shanu bu let hangno bu dan ukren bet sapang u Isak
wi kendo ikibrio leran beriut ho kana betang syapang Isak nadu bakhim step hadu benda tiak men met hakum kani ke poru blay bepek na jrong wi ula artien lau Abraham udang i chisana emu nadu ka donot kombo i hakaba meningkong hagawi kesngi namar bo blay tip ya kata ka jing it ke bashisha ka jong Abraham yu blay hapan tenju yu Abraham kenang bo tip di hagawi kesngi ka tien ka jong blay kong haden jong ka jing kawai ka bakraw blay wan ban kren yau Abraham wangko Abraham tu ai no yu khon uba meme filawan pulih ke kitab Genesis kelang ba ar ai no yu khon uba meme kum ke jingknya ai ngot na ke benta jonga wa Abraham yu sngo ye ke sur ke jong blay shimla kelijing keliyu blay shimla perkhat da kumoi pat dang step perngap uklem ye thu ye no inoro lam yu khon jong rengkat beki kat tu kat ni ki syakri samla ya hadu lais ngilenter pan poisya kata ke jaka ke blay ulah hukum yu pan ai ke jingknya dau khon ba marwai u khon ba u ndalo poi haulo meraya ke bible itu ba u Abraham ulah kiyo jrong lom baru la ong ki samla shwai ke bon kiyo jrong lom ap ma pi hang ni manga boru khon ngin let je ke bangin mane but ndalo poi hau te jrong lom ulah shna ulah te ke duan nada bantai ke duan ula pentia yu khon ba u hadin ula pentia ke bible ke itu ula shimi ke tari setang ia ke ban shimno ia ke jim jong khon uba marwai u khon uba u ke bible ke itu ba ke sur ke ba kirki na beneng kala perta kala khot lafin puli hagal lenong ke ba arfu ar ke khot kaba shipo tunginya puli baru Abraham lakne lagi kti bol shim ye kata tari ye kon penyap no ye lau khon tiu angel utrai lo khot kloi una beneng bulong ko Abraham utiu lo nga khmi manga baru long tu wat bu ye lagi kti hau dau samla lemni wale eru emu naba minta ngatep snap hai ni ketin naba minta ngatep kabamut Hashwa jong kata ublay tip. Naba menta ngatip ken ba mitieng buram yaublay. Mitieng buram yaublay. Tat ondau Abraham ula yai lembaga jingten jo ublay setep. Tat ondau uniu samla rius pa ula yai lembaga jingten jo ublay setep. Aku apa ni tu ye pina ke benta ke jing em jong abat jong piru. Kadang ke por ba ublay uyalam ingi lembaga jingten jo. Karan ke por ke bangi ye kendu ye ke jing tenju ki ba meding bat ki ba bonjat lesi ke dina ke dawo blay kwa bantip langi e chi shana em ye uda ka download baro bon sien ye letse ke jing sang ni shakri yu blay henren dalaten ju shisha nyim don ye ke jing et ke ba shisha yu blay nyim don ye ke ta ke jing et ke ba janai ke ba klem jing duna yu blay Take a Bible ke yetho bangi kum ki bangi ngi hab bani kendu ki jing tenju ki ba bonjat akwa ban ong na ka banta jongpi lesi hakum ke ni ke por hiru pi ya lembaga jing tenju ki ba bonjat ha ke jing em pilaban keli balai ngam te balai henrei ka wei ke jubau ke bangalaban ai na ke banta jongpi kalong lesi ublai ukwa bantep hadu kat no pi e je lesi ke jing ye kendu ke jongpi kalong bat ki para bril bat ki ba iet ki ba thon ke jongpi ublay kwa bantep la phi kham iet ye ki ni phi kham iet jo ublay lesi ke kala ban long ha ka kam ka jam ublay unya lam ye pi lembaga jingten ju khnang ba un tip la phi kham iet jo ublay la ni ka kam lesi kala ban long ba ublay unya lam ye pi ke jingten ju ha ka jingpang ga jishitom ha ka mat khnang ba pin tip la phi kham iet jo ublay ni phi kham iet ya ka mat la jong te dena ka daw kinu ke jing ek wana ke jing ke jong pi lara ka dei ke jing tenju ke jong blai ngam ko awa fin long kum liu sam la riu spa lara ngi pet na bar i kum ba ulong shisha unong mani ka rukom dem kho siu ke jong de nga kwa ye kon pen shai pi ken det chapang ke jing mani kam dei ke jing ruai lani ke jing ruai ya ro bat ke jing ruai mani ki kentien ki ba kentien yu trai ke jing mani ka ba shisha kam dei kata ka jing mani ka ba shisha ka dei habangi e ju blai daga donot baro
dak mensiam baro pada kejimut baro kalong bala ba pinlong kinong tem ba pinlong kinong ruai ba kibri kin sotana de kejing ruai ke jongpi penban pimlong pat kinong mani ki basisha dena ka daw ka tin ka jong blake ong bo blay uwat ikinong mani balay haban la wat dara kalong ka basuk ban syam mdon kam ban wat ubli wa ban wat ikinong mani ki ba mani haga mensim ba gajing shisha namar kham nyar ko ban syam haga ni ka perthai ki brege ba e shisha daga donot daga mensim ba daga jingmut baro ringa kwa ban yethu yepi baka ni ken kalong ka jing thmu ka ban nadu men shwan penlong ke perthai naga benta jong abat jong pi hatu pila ju perkhat je kanya hatu pila ju perkhat ba blai kwa yepi ba pin mani ba pin e je daga donut baro daga jing et ke ba janai ke jing et ke ba klam jing duna hakani ke singa kwa yepi ba pin wan show blai keli ke jing keli truhala de sham mangam pat shim la et jame kumbanga de ban et kumamelat mulupa tu penlong yang abangan long kumta tapi duai kita kejing duai rengkat bat kejing terang rengkat kejing seliang wanum syaptiang kanum long kejing du nong naga benta jongpi wa Abraham haga baningkong usngo kumba undu no yu khon penban ublei shimla pendu yu khon naga benta jong wa Abraham ulong penban ubreu bala kam kerku shushu yaga jingker ku ke boble lokula la pen scam shushu naga benta jong Abraham dene ta kada wanum syaptiang bat ie jublei daga donut baro daga mensiam baro daga jingmut jong pi baro pinum du repen man penyo yaga jingker ku Jesus Christ lalong ke nuksa ula do no yaga jingem ula yap abu don naga per ket semani ula duai ke ni jing duai ko pa la kalong tu weng no yaga khuri nanga Henry om kamon jonga long kamon ke jome kani ka long ka jia lenti ke ba repen ban ha den bau Jesus Christ ula penre dia lede ula pentli lede hadu ka jingyap ula pen kongo lede hadu ka jingyap ke Bible kong ha ka ski ke balai ula mi pat adin ka jimi pat ke jo trai la kentiu ba kerteng ka jo kalong ha ka kerteng halor ke kerteng baro habneng hakendo ba hapo juga kendo hallelujah ngit camp le ya kata ka jingtmu ke ba ar ke bang hikaye pi Timen tangi pe ya gajing temu ke balai ke gajing temu ke balai ka ba bleu temu na ke benta jong pi karon haga ju hi haga ju ke lenong haga ju ke khat gajing e ke bajana yo blei menta pat gajing e ya ki breu baro kani kalong gajing temu ke ba bleu temu bangin phalang ya gajing long ga jong blei hakani ka perthai kata kalong gajing temu ke jong blei na ke benta jong apat jong pi uji Jesus ong ka hukum ke ba kraw tam kalong bangin e jo blei bat ke ba ar kalong bangin e yikiwe kumiala de ngin e jo prambarjan kumiala de kin ma ba blei ulong gajing e bat blei ru kwa engi bangin phalang ye kani gajing long ke jong uhi syaka perthai baro ke wai lara phim long kum ba blei utmu kani ka pensop si yo blei kin ma ba blei ulong gajing e ublei shimla bu yanga bajepi bangin long kum ki wei pat ki jing thao henre bangin long kum ha ka jing long ublei ulong ka jing et uji sukresu ai ga ga jing kai ka ban pensuk yangi bangin sngo tho shapang ga ga jing et ka bajanai uji sukresu ang ba pin et ye ki wei kum yala de kani ka long ka jing kai ka ba suk wadu khna red ula ban sngo tho kajing iet ke bajana ke kata kan habangi iet ikiwe kumbangi iet jelade nginang ban iet jelade henre ban iet ikiwe daga jo kajing iet bangi iet jelade kalong ka ba pen manu jisu ong kumta pin iet ikiwe kumba iet jelade ngakwa ban ai sisu ipi ke khat ban pen scam ya kata kalong ha u Lukas kalong ka ban reu ke khat ke ba life way pite bu jisu Kristus ong kum no hagari ka benta kumba pi monru ba ki breu ken le yepi to le ma piru kum jo yaki kumba pi man bagi breukin le yepi kum taru pi le kum ju yeki hati pi kwa bagi breukin e jepi e yeki hati pi kwa bagi breukin I men siem yepi I men siem yeki hati pi kwa bagi breu kin nom penram yepi wanom penram yeki hati pi kwa bu blei on map yepi map yeki uji sukres ai gari ke jingi kai uang lada phimla ban map igi tai ke bale sneu yepi waru pa jong ba habneng unum la ban map yepi ke ba mot ba laringi kwa ai ke jing map ngirungi ha ban map yeki wei ngin e yeki wei kumbai lade kani kala pensuk ingi bengin sngo tho ya kata ke jing e ka ba janai
Bun sini perkat tangi la dia. Rekat bai ki wei ngim don ya kum kata kajing perkat. Kat bau blei pat long kum ta. Kajing it perthai ka long kum ta ka perkat tangi la dia. Uji Sukres ong susu ni nya phai ka pon na Matthias kalanong. Matthias kalong ka san kat khat ka sau pun ri. Balada pisu je ki ba je pi. Ngap. Pi yo nong ayu. Hatu ki nong krong kim le kum ju. Kari kintin nong krong kabamut unong krong kajna, kabamut unong pop. Uji suang la pi tangi ke je pi, hatu ki nong pop kim le ke ju. La pi ngu ru tangi ki kur jong pi. Pi le ka ba kham kor ayu. Hatu ki nong krong kim le kum ju. Ka ba pani ba kani ka jing it, kam de ka jing it ka ba janai. Ka jing it ka ba wat tangi la de kam de ka jing it ka ba janai. Ken mau ngala puli men ngilai puli men ning kong fses ko men kong khat ko sa ka jing it ka ba klem jing duna ha khmat jong blai ka jing it ka ba janai ha ka bi bat ka jing long jong ka jing it Uji Sukres ong ini ka kentin agar khat ka ba sau pupra shash kor bha ka tin ka jong blai ong namar kata phin ya long ki ba janai kumba ukpa jong pi ubah beneng ulong uba janai Uji Sukres ukhat yang bat ya pi bengin long ye bajanai ha ga jing it kumba ukpa jing ubah beneng ulong uba janai ha ga jing it Lada baro ki banget kindon ya kum kini ka jing it ka bajanai nganong ye pi kandon tang ka jing kumen sudah lah ka long ying lani ha ga jing shakri blame Henry ha bangim don pat ya kum kini ka jing it ka bajanai kami ka jing bishni kami ka jing pihun kami ka jing shroj pat kum ta teter Shwaya ka bangin poisya ka mat ka bakhat do ngakwa ban keli da ka jing keli lese piru pi kwa ban keli ka jing keli kata kalong kumnungan la ban e ju blai kumnungan la ban e chi sha yu blai namar kalong ka basuk ban ong e ju blai hendrei ban e chi sha yu blai kalong ka e kumnungan la ban e chi sha yu blai ban kumnungan la ban e gi nong shun ke jangaro kan ai fi ka buj bare artli ki e piron kam ban ken mawa ka jing em naka benta ba pin la ban e shisha yo blai kata kalong ndai da gajing persang jong pi la fi persang pinlong komuni usamla ubala persang dala gajong bor henry shimlala artli ki ke baning kong kiran kam ban dip bau blai u e chwa ya pi ke bible ko ongi e je u namarula e chwa yangi akwa ba pin dip bau blai u e je pi la film dip bau blai u e je pi kan long ba e fi pin e ju blai Kalau kita masuk gigi kun bagian gigi kime gigi kepala gigi tip gigi kime gigi pagi gigi. Kalau kita masuk hai yang abangan je pila dah tip berpiru pi je ngah. Kami yang abangan je pila dah ngatip berpisi je ngah. Tina ka bentar jong bleu long ka jingit ngiron ka tip bleu je ngi. Wat sya bau setan un persngo hangi bau bleu ushon ngi, bleu bitar ngi, bleu isi ngi. Kan mau bleu je pi. Nama bleu long ka jingit. Bleu umdan ka jingit, bleu long ka jingit. Larang ong ipi ublei udon ke jing it kaya per na ke jing ong ublei long ke jing it larang ong ipi bangadon ke mobile kaya per bat ladang ong ngalong ke mobile larang adon ke bamut kalak banja ke nu por larang along nganom la banja ngalong kawe kumtaru ublei umdon ke jing it ulong ke jing it pinam la bandon shabar jong ke jing it ke jong ublei u it je pi pin kam ban tip Kaba arpa pidan kam kata kalong wa pin experience pin mat ya gajing it ke jong blai. Kumno pin mat ya gajing it ke jong blai. Pin mat ya gajing it jong blai haba umen simbu ko jong blai uwan. Happy. Kaktian ke jong blai ki yithu kat kum stage kinong rom kalong ka basan kat khat ka basan. Bagata gajing kermen kam ju pin rang bu kho ken nabaya ka jing it ju blai la the yarno buk haki download ke jongi Dano, da umensim bakot, ya ubala ay no hangi. Daringi mat ya kajing it kajong blay lang ba umensim bakot. Ano pi dakata ka ju kajing it ngila ban it yo blay. Dakata ka ju kajing it ngila ban map kinong shon. Dakata ka ju kajing it yo blay ngila ban money yo blay. Ngalo pi ngamla ban money yo blay lam dang yo pediang swai kajing it kajong blay. Ngamla ban it yo blay la ngam yo pediang swai kajing it kajong blay. Ni ta blay tip ya kata ut he kajing it what men bang nang long unong pop. Ka bible ka ong blay la pen pau shnai kajing it. Men bang idang long kinong pop ukres la yap ya plina ke benta jungi. Hallelujah. Kana ai fi ginuksa. Ka bible ge thu ba Jesus Christ
men bau dang nan ni ke perthai lalong kan nuksan ke benta jungi hadin bala pen baptis yu do Yohanes ke Bible ka ong umen sim khu lawan hiar kum ke paro hau ndau men sim khu lawan hiar ulayalam yu Jisu syari klado men sim khu bala pen shoy yu Jisu de ki lai tli ke jing pen shoy fitip ki egi ki lai tli ke jing pen shoy ke de jing ko abrai jing ke do ke jing ko abrai jing ke khmat ke jing sarong thala jing ke jing em bergaktian ke jong blai ke itu bau Jisu Kristus la job ikini ki baro blai bau Jisu Kristus la job namar bala yo pdiang yo men sim khu la yo pdiang ye ke jing e blai kan ai ye ke jing pen scam now ningkong Yohanes kalanong ga ar kadkhat ke bakhatsan bat ke bakhan riu pi wat ye je ke perthai lemne ye kita ki ru ki ba ha kata ke perthai lara uno ru u ye ke perthai kata ke jing e ukpa kamdon shu hau ke Bible ko ong la ngi ye je ke perthai ke ngimdon ye ke jing e ke jong blai ke kita ke perthai hagat khat ke bakhan de gong na baro ke bahagia ke perthai ke beningkong ke jing kwa brai jung ke do ke ar ke jing kwa brai jung ke khmat ke balai ke jing sarong thala shapang ke jing em kamlong na ukpa tading te grafin kam man experience ke jing ke jong blai one show blai dong try pendap yang ada bun sim ko one show blai dong try pendap yang ada ke jing ke jong me nda fila dap ke jing ke jong blai kan suk bhai fi fin ye ju blai pan ye ke breu baro haleluya ti mentangi nyepet saka benta ka bakhaddo ka jing thumu ka bakhaddo kata kalong ublei ukwa uthmu bangingin don agri ka perthai ban long jingker khu ki wai kata kalong ka jing thumu ka bakhaddo ka banga kwa panya sama preng jompi agri ka klip mat ka menta nginya phai ya ka kentien ka ublei Ukraine show Abraham la fin puli Genesis ka long ka bakhat ar ka dkhat ka ba ar ngap ki kentien ka ublei ong ban ngan pelong ye me ka jaj ban ri ka ba khrau bat ngan kerkhu ye me bat ngan pen khra ke kerteng jo me meru men long ka jing kerkhu bun sien ni juklet ini kentini bakhat do ni kwa e ke jing kerkhu ke jong blai ni kwa e ke jing kentiu ke jong blai rengi klet u blai ong a kentiu khnang ye pi nga kerkhu khnang ye pi ba pen long ka jing kerkhu na ka banta jong Abraham u blai lo kren shai bangan kerkhu ye me Abraham ba men long jing kerkhu ke jaj ban riu baro tadena ta ka da ha ke klep mat ka banta nga kwa e pi fintep ba u blai lo kerkhu ye pi da ka jing khu ke bon jat lese ka sap ka pidon ka jing la ka pidon ka jing ai ka kerpang ka pidon ka no ka benta ka bleu khu pi lese bleu khu pi da ka spa ka po lese bleu khu pi da ki no ki benta jong ka jing em ha ga ni ka purthai ken ma ba ka ta ka jing khu ka long ba fin long ka jing khu shaki wai upol ba Ukraine shapang ka jing lek no na ga ni ka purthai uang ha Philippi gal nong baning kong gar khat ka ba arbusa uang bangan em ma ga ni ka purthai kan long ka jing bento na ka benta jong pi kata kalau kentien ke basukol tanat ke upol Ukraine ke peni ba upol kat ba urang yang ke perthai ulong ke jingkur khu ye ki wei kan puli ke upol ong Philippi ke long meningkong ke dekat ke ba arbusa ke tien ke jong blai ke ong ni toi ban sa ke do ke long ke ba kam don kam ken na ke benta jong pi ndai na ke benta jong na ke benta jong ki wei kata kalau ke jing thu ke jong blai hati pila ju duai ba blai un pendon kam ye pi fin long ka jingkir khu sheki wai la da em la fi pan bitang ka jingkir khu ye la de phim ju ken ma ban perkhat na ke benda ki wai kala ka bamot pidon shaban na ka jing thumu ka jong blai wadam dan shaban na ka jing thumu ka jong blai ken ma ubala ban penjot di ka jing thumu ka jong blai ha ka jing em ka jong pi de usaitan de mo pi hi la pi yai lat na ka jing thumu ka jong blai wadu blai ru la ban le the dena ka da long ka jingkir khu tuai ma la ka sing utra ka singi ngani kan do e gibril hikai nga kumno bangan long ka jingkir khu lemba ka ktien ka banga kran lemba ka kam ka banga le lemba ka jingla ka banga la angan long ka jingkir khu shiki wai shwai ka bangin ye duai pen kan ma pi southly ki jing thu ka jong blai ka baning kong blai thmu ye pi ba pin long ki ba khot ka ba ar blai thmu ye pi ba pin e ju blai da ka download ka ben sim da ka jingmot baro ka ba crunch phang ka jingmane ka balai blai thmu ye pi ba pin phalang ye ka jinglong ka jong blai ba pin e ji ki wai par ka jing thmu ka sa ko long ba pin long ka jingkir khu she ki wai dongin ye pendam lang ha ka jing duai blai un ai bo rangi bangin nom long tang ki nong yo sko blai un ai ngi ka jinga e bangin la ye ka ban sei so ha ka jing yam dongin ye duai lang a try playing I go amen I give the clip mat like a paul give a corridor mela kren hangi mela pen pa hangi lengba ka ktien give a khot ka jome shapang ka jing thumu ka mayan ka mela thumu nado shwan pen shono re megni ka purthai ai boring iro mun sima khot jome bangin la ban pendap ye ka jing thumu ka ba kirpang ka jome
Kubleshibon lingba jome ila ban yo ikni ki baro ke bu syaitan lelute no na gejingem gejingi kubleshibon try Jesus bang duai na ke benta jong ki bre baro ki bi osngo ni gejingi kai la kimpat pediang yeme I can khot yeme hagri gesingi daga dono jong gejing kelaga mot kin wan shame but pendap ikiru men simba khoi shon shab ikiru men simba khoi I can pediang but kin ma di gejing it ke jome badak ni gejing it ke jome kin la ban e jeme kin mani yeme but kin long gejing khush ki wei kubleshibon me mesngo gejing duai haga kerteng ke jamur Jesu. Amen. Doble ke jing sugun lorang kat badpi. Adu pengin dei sempat haga ke por. Nangit bu blay layok man kerkui pilang baka jingero ka jingmene bat kumjuk na kaktin ka jong blay. U blay nang yip teng man kerkui pi ngin ya kendo pat la shem dayo. Ku blay shibun.